Henin ka siteng mit ha kapor kharui sitengi ladon ki rudusmon ki ba om itu ba ki dein ki ba nakano ka jaka kilalej ban wiang ding de ban thang ke school jong ka umsning town durbar secondary school ka badon ha kashnong umsning proper haba batai halor ketika jingjia sya wiang ding ya ketika school uba agelster khonghat chairman ka managing committee jong ketika school bat uba deru urang ba shnong ka umsning proper uloong ba ketika jingjia la antat bakala jia ha kapor kumba khat we steng min met ha ka ba ki pai ba kilai ya ka jingklang ka ding ha ketika school bat ki bala pentip syakinong yalam shnong Shushu lo ongro baha balayu ba ketika school kala kem ding kila ya mi pai ba ban penlip ya ketika ding ha ka ba kila la ban penlip henry tang ka wi ka kamera kelas kala ing khong hikhat habaya de halor ketika jingjia basya thang ketika school na kaliang kino yalam jong ka managing committee ka umsning taung dorbar secondary school ka badan ha umsning proper kila ujo da ke jahar ha umsning police station khnang baki pulit kin toket bat bakin lap ya ki badon keti ha ketika kamrunar Di kaba ja jong kali ke school pi menin hapor kaba westeng lane kan arduna di ladon ke jing kelang jong keding hari ke school di sudon bok ba ladon lagi nok song snong jong kali ke snong jongi ke baya inti kelai ya ka jing kelang jong ta keding di kila pentip jangi ke bor snong makum tahi ki nok song snong ba sa hane para marjan ba mangi lagi snong nilai mi budwud banyami banya pelip ya kata keding natin nakaliang jongi empat don ke tips pam tu kita ki balik kini ndre nakaliang jongi pat ngila su bu no daka FIR ha ka by day ba kani ka jingja kenang ba nakaliang kabor jong ka an kinwan kenang ba ngila ban tip eno kita ki berus new ki bala mut ban persang ban thang ya kani ka school jongi ya mencua ki don ki jingja ki berit ki bangin mudur hadu kota tungta nakaliang jongi ngim da kwa hadu bangin ya cha ki bor jong ka an Ritang na kaliang jong kaya mading komiti ni siyong muti ni sok mai program berban. Long mentai yang mentah kesengihi na kaliang jongi kum ka managing committee nilarai ba ngin asyuti sya ya ki kena tak cisngi kang bangi dio ban repair ya ketika wa ladep ban ing plus nata bangila ban wara sai sya ki ben nomor ba ha ketika jinja ki ben ro ki ladon ki ba ing dikin don ki kena school ki benom yo syong ki ben ki te hatin bangila perkat sani ba na kaliang ka komiti yang bayam ta sisni ai syuti no ya ke school ta ke sini ke ba la sisni pat ni senang no ya ke school 16 pat